ya pigi paralog baro ki baju ai jing Christian ya kane ka channel jongi menta india poi baik sakaman banyak keren karoi action jong ki ba kadang jur kijinya keren haki sosial media kidang nemba bat kireo ai football haka pertai kidang snautenan ban ya thokana ya ka jing pena jong u Lionel Messi u Klolia lagai jong ka Barcelona bat jong ka Real Argentina ban mino nakate ke klub hadin kane ke jing pena jong u Messi klem artatin kiba bon ki klub kilas dang ban kring ya u ban leya lagai na ki klub jongki na pedeng kiba bon ki klub kiba trang ban ya soy ya u Messi ka Manchester City kadai ka klub ka ba khmat ban ya soy ya u ki katto kat neteli ki telong kubor ki ya thu ba u Messi bat u Guardiola kila ya keren deng ba kapun bat u Messi ula ya thu ba u kwa ban lay ala kaino nakate ka klub lada supai kendian halol kan ka benta ka jingdon jong Pep Guardiola kumu coach jong ka Manchester City kala pelong ya u Messi ban perang ban lay ala kaino nakate ka klub namar day ka por ba u Guardiola ulong u coach jong ka Barcelona ba u Messi ru upau namba ba lada ka tei ka ulong ka Manchester City kan day ka way na ki klub kaban pau namba haka ayom ya kai banwan compare la kalong haka Premier League lane haka Champion League ka Paris Saint-Germain kalong saka way pat ka klub ka batrang ban yo soy ya u Messi ka PSG kabala long try balong presiden da u Nasser bin Al Khelaifi u Hespa narikata kadon kapisa banten yo Messi kasyong sa tanga ka rai jong kitelong kubor gitu u Neymar u paralog ba itaman sem u Messi u la pon ya u ba u lay ala kaino naka PSG let's see ada ka PSG kalaban penulong ya katay kajing temu kandalong kajing kenda men sem ya kipat ba kiba ya ka football haka pertai baro ka way banyoyi ya ki langut ki Kloria la kai khmat ba paunam haka pertai katakalong u Messi u Neymar bat u Kylian Mbappe ban ya la kai nakaju katim saka way per ke klub kaba kensan kala pau kerteng kum ka way na ki klub kaba trang ban soy ya u Messi kadai ka Juventus bat laro ban khod ka kum ka kulayong lani dark horse kaba mano bala ban tip yo kala ban soy ya u Messi kum bakala le ya u Cristiano Ronaldo hausnem ar hajar khatpra ban soy ya u naka Real Madrid bat kani kalong saka way pat ka pensutenan ada ka Juventus kasoy ya u Messi namar ki arngut ki Kloria lakai ki ba krautam haka pertai kin ya lakai nakaju ka tim ki way pat ki klub ki ba trang ban soy ya u Messi ki kentup ya ka Inter Milan bat Manchester United layoi baka Newell's Old Boys ka klub ka pa u Messi ulay lakai alpaus nem mencuaru ka trang ba ulay lakai no naka kinong Christian juga ni ka klub kilami siya surong ban pen ya ka jing jongki ya u Henry na pedeng kita ki klub baro ka Manchester City kala day ka way na ki klub ka ba kamando ban yo soy ya u Messi Sibon ki kubor bat ki jing keren halol kan ka benta kita ya syakman bat kinang sultanat shushu namar u Messi ulapan pau paula trang banyak keren bat ki bol pen ya jong ka klub banyak keren ya ka tei ka rajong u ban mino na ka klub lengba ka jing ya sungtu jingmon bat unsa pensya ya ki baro sakipet ba nong Christian jong u kumta yai don ka ban ni hagi sawa ayom ngino rasa pi sibon ki jing tip halol kane ka benta kan mau ban like share bat comments ya kane ka video bat kalian ban subscribe ya kane ka channel kubai sibuk